Khynnah berperang Marwein. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth. You showed the way from the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave. From the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. So you sing it why? Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. Sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave. From the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Amen. Amen. Tôi hợp lịch cái mắt em. Tôi nhìn ngoài sẽ có cái chữ ngoài. Bila nak kaliang jono. Bila nak kaliang jong Jisu ne. Bila nak kaliang jong Satan. Ayah sekau Jisu. Jisu. Bila nak kaliang jong Jisu. Pasal nak kata. Tôi nhìn ngoài cái này cái chữ ngoài. Mà cũng Jisu. Undang jong. Jesus is a winner man, a winner man, a winner man. Jesus is a winner man, a winner man all the time. Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man. Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man all the time. Satan is a loser beast, a loser beast, a loser beast. Satan is a loser beast, a loser beast all the time. Loser beast, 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 loser beast all the time. We are on the winning side, the winning side, the winning side. We are on the winning side, the winning side all the time. Come on! Winning side, winning side, winning side, winning side, side, winning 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 side all the time. Yaroyo troy habarit baro. Ngayon yung blay hagin ka step komenta ngayon kani ka lat ya kabangin syakri ngin yaro ngin prenburam yung try te hagin ka por komenta ngi layo ban dab ban ruai ke ruai ngi pilak kamet dai la honam layo ban ruai tengin selang yo syu ban ruai tengin yo ban ya chaprang ngi jing syakri ke jing ya kani ka step komenta tongin ruai lak na ke ruai shaman siam na kani ke ruai ka ba lai spa prap howay na kani ke ruai ka ba lai spa prap howay dang sudap dia kani ke ruai ka ba lai spa prap howay in sayo snow ya ke jing pulis dang bat duai na ikong ribahon nombri mo ni habarit ribahon nombri te doble na berkeku to ini ruai lang kani ke ruai ka ba lai spa prap howay Jisu long sha ruai maniki kun nang bron ya ngama uyala harun ipong ba itenat clear hati jaga lang ba jengam harun ipong uyala
Jaki jaka plang padengang Jaki wajem Jaki wajem unyalang Jin sunok syah Rai mengiki kunang rod Jaki wajem unyalang Kulesibun hab ribohon nong bri na kacing nakabenta kacing pulih jong pi na kaktian ka jong blay pada kacing duai tu blay nong yang banak kerku ya pi pada kayeng kasam jong pi dia kene kapor komenta tungin ya duai lang kene kapor pi kiap ki baret ki bayap petlang yang kene kacing syakri ka jongi tu pandai lagi kiti bat nga kabre pi kemat ini duai lang kene kapor komenta bon na dian jongan atwa jisu ngi aingo yame ba malakir khu yangi malapendap yangi ya ki jidan kam ke jongi ha ka jing em ka jongi ka ba manakas ngi tua jisu ngi pen kentang ya la de na du menta bangidang rit bangin nong ki khna ki ba iet yame Kiba syap tiang yame
But ki balle ru ya kaman ka jaume. Ai boringi kum ki khon khanna bangin la bangin pensngau phai me. Yai mei pa ya ki marjan marpa at ya baro ki bhalor. Ya rab ru yangi bangin ang san haga chilong jingem jungi man ban men siam haga gerteng jong jisung idwai amen. Te haga ne ga step kau menda pi kya berit baro pilong ke belakir khususya pinios kau artli ki benda ki bakar pangru ki ba ki khon khna klayo ban pen kre kerpang na ka benda ka ne ka service kata kalong in sayo snow in sayo iya ka choreography na ka jeseng khna na balang oblay khana para bat kum joro ngin yo ya ka jingruai baki habaret na ka balang jong oblay biling kata kinya ban ya ka jingruai ka jongki tongin ya pet bagin ya ban ya skor kawai adin kawai pat.
Kablay Shibon, kihabaret na kanapara, magkumjuro na piling kata, nakabanda ka jing shot, banda ka jing ruay ka jang pi hingilas ng hun siya, ubay na kerku ya pi baro mo. Te mendang ini ya caprang cucu, ini osngau ya ka jing spell hot na i habaret di ribasi siya. Kan, baradin katang ini osngau na ka khubor, na i pasta bi ia jungi pasta Pynhunlang Marwein. Tong ini bene siya skor lang kani ka por. Habaret ya siya skor baro mo. Tobli na ban kerku ya pi pastor. Kuli na kisam kalenong kabat ulay kadikot kabaning kon ba. Utray ulong unang alam bo jonga nga mo koltu pentia yang nga cekap lang bajar nga mo ilawi nga hukum ke badaya amin. Haka beningkong nga ay play ya pi ki happy berit haka ni ka step haka kerting wa tiang tam ka jong try jini walong Jesus Christ but haka ni ka step nga kwa ban wan raya pedeng jong pi ki happy berit naka tin ka jong play naka city ka jong apostle Paul jong Efesus lang maning manriu khot ka beningkong bat ka baat ka subject wong Kohnguh ya ki kemi ki pa how try pi ki kon do Kohnguh ya ki kemi ki pa how try namar kani golong ka badai geng burom yu pa bele ka kemi ka balong ka hukum ka baningkong badon jingkula don do I try bi kerku ya kani ka step hapdeng jongi ki hap ki berit manyo sisa ki jingker ku bang na IT ni ka por basa baro teng Jisu amen haba i hakani ka por ka bamenta nawara ya kani ka khubor ka babha namar kini ki kisni ki pakado ki ba ki bon na pedeng ki khnare kim ju Kohnguh ki kimi ki pa kiya la ka jong gamon nakata ka daw wan ra ya kani ka subject o pi ki kon to Kohnguh ya ki kimi ki pa how try Kohnguh ya ki kimi ki pa ki jong pi Pynhunlang ki basta ki Khynnah ki basta ki Kohnguh ki dei ki ba Kohnguh ya ki kimi ki pa nangta ban penang ban start di don kamru yau to ding sempat bila ban siam na ka tien ka jong blai kitab proverb nong bar ka khot ka khat san ban san ha ki jing nang jing tep mi don kam ban hikai nado badang rit an ong ye pi maka tien ka jong blai ong ding sempat jong i mei pa jong i ulong utaw ban ayang ka jing hikai ka jing nang jing tip ong ru ka tien ka jong blai na ki ka probab nong ka ba arfu ar khot ka ba nureu hikai u khna ka ka len ti bu yai namun kriya no larang ba na temen de ngabu guntang mereka te be pin pule pin siam ka kham sai ba hari su ai pi ba pin snu tho haba i kani kadi ka por ka ba kodo ya pi makadi ka por ka ba kraw ka ba pin snap ya ka jing hikai i mei pa i balor i jong pi man im ka jing im ka ba hok man im ka jing im ka ba Kohnguh man le ya ka ka ba i mei pa ya pi hosisha i isibon ki happy berit kini ki Khynnah ki jongi andala snotho bon sien kem ju Kohnguh ya ki kemi ki pa pite balai aba pa kam lada pa ya ka kong kan ong ni ya ka deng la ni ya ka teng ta ter belim pa ya ka pa tang yanga andre nga ko ban ong ya pi ha ba e ba ka tin yu blai ka ong Kohnguh i mi pa pin yo ya ka jingger ku kabanda ka ba a ha ba e ha ba pi dang long ki knarit kan mau ya kan ni ka way to snap ha ya ka jing sneng jong i mei pa jong pi kamat kita ki balapan khaya me ki balapan khaya me Khynnah uberet ubat snap i ka jing usaskor ya ka jing hikai ukpala ni ka kemi ngalaban ong ba ulong uba dang bi baling ong lang dang bi nama ki breu ki badang be ki khlong badang be kan ba ong ki Kohnguh be hande ki tu ki bala kham start ki bala sung start da ong i mei pa la ne mano balot em ju snap su denem
Isko ya kata di hakan ni kapor nga kwa man ong pi ku briu ba bet ku ba bit ku kala bet ya jano bit ba bet dia ong bet ulong ba hak kawan ru kata kajing ya teli ki briu ki badang bit badang hak kawan ra ya kata kajing ya teli ka bible ka ong ba kajing bit kawan te song lang kajing don lang kajing im bejoki hakan ni kapor ka bementa makwaman wan raya pi atli ki family haka ying jong utawi breu katawi ka breu ong kataka story yung tau Khynnah keng yung tau Khynnah new Khynnah udon haka ying ka ying ka baduk ka jenjar ka syam jenjar bad ni sisa mahaka ni ying ni ibu nu Khynnah long Khynnah uba Kohnguh ya kami kapa new Khynnah manong pi ulong ubaduk tangga kami jong ka batrestom ba penang pensta matitip ka jayu Andau lahe let's school layo kakardan ka bakraw mat anda hawlat litre office sa office titip ka batia uniu Khynnah ai burom ye timei batristom ka jay ba pacot pa uniu Khynnah ka batia kalo ba hakapor ba ki perlog jong kane ka kami kawan man syam ikeli ang bali idi ito wong ini king idi email jong iba aya nga kajing start kajing tip aya kata kajing start kajing tip mga long kumni mga long day kajing straight tom jong ini email de nga ay burom ni email kata ka we ba ako we jot armut kita sipara pat nang kana kilong ki Kohnguh ba ki pa kami andre andala he katang mikis ni lasang le rakat lasang im rakat stang yat persya ya kamon gidong email kamon play nama email pa jong idi iblay ya pertay kidi ki blay ya pertay nakataka daw kwa man ong pi ka ni ka habarit pa ladapi kwa sisa panlong Khynnah iba Kohnguh deban Kohnguh ba email pa piyo jinggerku pekay ka baja ka ni ka ying gini arus pra angal heki di ki bam di buat penbuat in la samla hadu listen ya ka kami kala kuslai hakawi ka sengi ka ong ni andala riu ka baje ko kon na makala seneng ngentuno andala riu ka baje pinsakan mau banganga keren haka ta kapor kala jia ka we ka jingjia ka pakilay pampri kenik perlo jing enjoy jong ki handa awa jing enjoy way tau parau demo to mau men nang lek kai tau parau yo snow kan san kari baje neng ga baje kan mau email ilong tang yo snow ba kari baje men sakan mau yang berkata ka por ka de wa email jong ka email jong kita arngut ila khalat no utau para mario snow wong ba yano ngel no lek pai wot cai ba snow jong ki tami dia kilap si sala dap ki breu ga ying jong ki labai te email ila yap no kalau ngajing do bakraw ki namar kim sim Kohnguh email yap la kajing snow si handai ka snow tenat kalong andala yap email ini ki Khynnah kini samla hata por kila kala samla kila Kohnguh no email pa kila ino ka bam gadi kila kular kamat kata ka met yap du email may nado menta im kumba pikwa yang aman im ni hangne ublay udap da kajing ia ublay jongi ublay ubadap ta kajing ia ublay uba ya ki Khynnah ya ki ba Kohnguh hakini ki sngi menta namar ki sngi ki bangiale persa ki sngi ki ba bonsin so namar dak seneng haying so ko baki bisni dengan ong pi pen Kohnguh ya lade ranyo ban ger ku ya pi de hakani ka step nga ai tan dini ki kentin kan longga jingger ku yang iwe baro nakabenta ka buram ko jong Jesus Christ idua amen. Kubleshibon riba shisha khan nakabanta ka duga jing spell the khot chongpi
to beli nang kerku ya Pynhunlang ai boleh susu ikak tian ke jong beli hakis ni sistem ki panang wan ru susu te ko beli ru ye pastor ibala yobat ay ke khubor kan ke step ka manda kangis kem ki habaret baro kile yoban Sngohun kilayawan pediangun ya ka khubor ka jongpi bakalo ka jingker khu sisa ka baya de sisa na ka banta kini ki habaret baro te ngai pi ki habaret baro kombai pastor ilayawan kren mde ban long tangki nong sngo long ru kinong le mo le ru amde taman su sngo te tongin ya penwai no ki sekri jong ye ka por banta tongin khabre lang ki khamat Kutruai ngaingo ya megen go Jisu na kabanda kani kapor ngaingo an pakani kijing sakri kabangila yon adu kijing ruan adu kijing duai kijing spell the cut kijing shot pat komjur ni kutruai maga khtian ka ba em ke jongme kabong sakri jame lo ya banya sam ai maga khtian ka ba em ke jongme kan long do kan long sna ma kini ki hab baret baro bakini banang ngai ma de kijing ku ke jongme gen kutruai Jisu jonga bakini ki khun khanna baro kinong ki ba ie jame ki ba saptien ki ba Kohnguh ila ki kami ki kapa kilong ki Khynnah kan ko try Jisu ki balong kalawai si sya kan ko try ya ka balang ki balong ka emlang ya ka emlang ka salang bad ya ka hadu chang bakot chang ka pertai te kum ta try te penat kam ya ki baro na mandai ka puram ka chang mekin ko Jisu loring ka bar ki baro bada begini awan penwai no ka sakri ka jongi to da ai ba ka jingai ai ka jong Jisu ko bo try ka jai ba ka chang blame ko pa Jadi just locked them in the same akuan. I can never lie can angin lor kalam bat mi. Bagi habarit baro. Kibar ko lengst nong kapertay. Kibakot kapal badam si me. Na dumanta sudah kibam bam jukon. Amen. Tagin lang amen. Ya roy try.